Ledekin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Ledekin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.ledekincollege.edu.in. Bat yakni lamuk na kawai kapor si kawai pat merekam urlong. Di tat haduk kani ka executive committee ke pementa hapok kajing yalam jong iba titos kain kala urlong kani kajing angnut na kaliang jonga komunong bisyar juga dis council. Nomor nadu ki border Assam ne thain boy bat kiwai ki jaka nadu khap garo chathain was ki habanwan hadu Shillong habadon ki jingya kaja don ki case ki aka borokhai kani kala penjenjar mardon kapor ha kabaki pajba abaki wan hadu Shillong ki haban submit kumba armit ki wan shwa shimit nangta hakasngi kepala syai kadai kasngi kabadai ka case ke jongki nangta hadu kumla chisngi pat ki salik pai ke jinglut ke bejor kumta abang yo I kani ka jing ilamo siya ka isi bat nga ay kublay kerpang ya kani ka isi ka bamantah ka bakila sngap ya ka jing kerpat na kaliang jongi bat lapun urlong ya kani bat ka jing tu jong kani ka ba beli kani ka kot hang ne po hang ne po nong po kalong ban panjan ya phiki pajba barok khot na kani ka thain boy omdon kam sho bandawan hadu hai Shillong manta kala don hang ne kino kijing ke bapi ya kendo kebot hang nei philala ban salt ye ki bat phila ban ai ya kino ki jing mudui ki jongpi khnang ba ka kashari kanyo ban ai ka rai ka bayadai katkum ka jing ibet na kaliang jok ka kashari te kani kalalong shisha maujam ubala ban ong ban wanra ya kata ka jing bishar syaki pajba kan kham jan yaki ban panjan ya kani ka jing bishar cheki pajba amrokhai phiki kam ka ba ka district council court hang ne hanong po kela ban trei kalong ladadon kino ki jing ya ka ja haki khandau ki siap hapdeng jongki tribal phila banwan ha kani ka kashari bat kani ka kashari kala ban ai ya ka rai nangta ladadon kino ki jing ya ka ja ha ka jing ya dai bat ki shibo menta haka family ulok uphetno nakalok ki khon ki don kam ya ka baibam kani ka kashari ka don ka jurisdiction bakila bat try ya ki bokum kita kebut nam ta ki maintenance case lada don kino ki bat don kam don kam syuk banawan hadu Shillong bat pilala ban yo ya ka hok ka jong phi borok khot ki pajba jong gane ka thain riboy hi borok away nang tang lada don kino ki case kum kini ki criminal case ki JR case bat kiwai ki badai na kini ki thain boy barok khot manta na Shillong ila transfer lut chene namar ini magistrate ibadon hang ne idai qualified magistrate bal abyang baha ka experience ka practical experience ka jong i nang ta kum juru layo ru ka judicial training ha ka ba ka high court ka badon burom ka jongi kala ai ya kani kalat ha ka ba kilayo iban late training hapo judicial academy hapo Shillong bat kilalong qualified bah kumta unon kam syu ban ong banda artatin da kumoi pat kilalong kaju kum kiwai ki court kilong atpar bat ki district court bat kiwai like no tang kawai kalong ba ka district court jongi kalong ban shim ya ki case ke bedai tang hapdeng jongki tribal ladala involved kinon tribal ngimla ban shim nang ta shishu kum kini ki birth certificate ki bolong ki issue ki bajur bha hakini ki sngi ki bamanta hangne lala ban one file but kilala ban shim hangne umran kam banale hadu Shillong namar blai mental adon hangne kakam kala ya checkmat batkat kabangi nga presyang ban kali na ki lawyer habaki wan ban file ki birth certificate hangne ki ong kloy baha banyo na kani ka kashari tenga so kaman shika de
Nomor ba ngilayo menta i magistrate laijong bandon hang ni like no stangi ki appeal te haban le hepo shlong appeal kam da dei adu kata ka ba haban le man katari ka badai. Nomor ba umdon kam ban shim evidence umdon kam issue tang plidar wala ban ya site na kapta ki case ki jong pi ki ba barokai. Pen roi tang kuwi ka jing de ko kalong hang ne mar hadu menta kalong impat bihang ki staff ngidon kam la kunum no iwe bench stand nang tala dayo iwe computer operator ban type iki judgment iki order nang tala kunum no iwe pion ban attend na kapta i magistrate jungi nang ta la kunum no cleaner banyo ban pon khoj mo banyo ban maintain ye kaneka building kuma kalong menta kini ki staff kilong basic needs kabang idon kam hakajing siyapan penbiang.